Baroh ngi tip ba kane ka sngi ba ngi celebrate ïa kane ka Independence Day. Phi wan sha kane ka jaka ban leh sngewbha. Hynrei ngan ong ïa phi kawei. Ngi baroh ngi dang don ha kata ka jingshah teh. Ngi dang don ha kata ka jingshah teh wat la ngi la ïoh ïa ka independence. Hynrei ngi dang don ha ka jingshah teh kaba marmet, kaba marwei. Phi dang don lehse ha ka jingshah teh jong ki jingmlien kiba sniew. Phi dang don ha ka jingshah teh jong kiba bha rukom ki jingim ka jong phi. Phi dang don ha ka jingshah teh jong ki jingpyndih buaid kiba bha rukom, lah ban dei drugs, lah ban dei ka kiad, ka jingshah teh ha ka jingtieng, fear of life. Phi don ha ka jingshah teh kiba bha rukom. Phi wad ïa ka jingïeit shane shatai. Phi wad jingïeit, you're searching for love in the wrong direction. You're searching love from man, from your status, from money, from your drinks, from alcohol, from drugs. But I'll tell you, my friends, you will not get freed. You will not get that peace you're searching for. But I'll tell you one thing, there's only one man. His name is Jesus. He will give you that peace that you're searching from man. He will give you that freedom, yeah, that you've been searching for. You've been searching for love, but I'll tell you, you will not get that love from man. This is the day that when you turn to Jesus, He will give you that love. Maybe you have a void in your heart. Maybe you have that emptiness in your heart that no man, no alcohol, no addictions can fulfill it. But there is only one man, and his name is Jesus, that can fill that emptiness in your heart, that can fill your void in your heart. The love that you're searching from a female, from a male, you'll not be getting it, but you'll get it from Jesus. This man who died 2000 years ago for you and for me, this man today is offering you that peace, is offering you that love. My friends, this is the day that you will accept Jesus. Let this day not be just the freedom of the country, but you will be freed from every bondage of sin, from every bondage that Satan is being deceiving you. This is the day that if you give your life to Jesus, I will 100% guarantee you that you will be free, that you will have the peace that no man, no wealth, nothing can give you. Paralok ba ïeit, nga wan ha kane ka por ban ïathuh ïa phi shaphang uta U Jisu. Uta U Jisu dei tang ma u ba lah ban ai ïa kita ki jingduna, ïa kita ki jingwad, kita ki jingthrang jong ka dohnud ka jong phi, kaba uno uno u briew, kano kano ka briew kan ym lah ban ai ïa phi. Ngi wan hangne ban ïathuh ïa phi shaphang kata ka jingïeit ka jong U Trai Jisu, ba u la dep ban ai ïa la ka jong ka jingim na bynta jong phi bad jong nga. Ba u la dep ban siewspah da ka dor kaba rem ha ka diengphna ha Kalbari na bynta jong phi bad jong nga. U la long ka jingtim ba ngin lait na ka jingtim. U la long ka jingtim ba phi bad ma nga ngin lait na kata ka jingtim. Balei phin kyntait noh kum uta U Blei? Balei phin kyntait noh kum uta U Blei? Phi wan ha kane ka jaka ba phin pynpyngngad ïa lade. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, ka jingpyngngad bad ka jingjahthait ka don tang ha U Trai. Phin da leit sha kano kano ka jaka kaba itynnad na kaba itynnad tam ruh, hynrei ka jingpyngngad bad ka jingjahthait phin ïoh tang na U Trai Jisu. Ngi wan ha kane ka por ban pyrta, ban ïathuh ïa phi ïa ka jingbha ka jong u. Bad lada phi pdiang ïa une U Trai Jisu, shisha phin ïoh mad. Phin ïoh mad ïa kata ka jingïeit. Phin ïoh mad ïa kata ka jingpyllait. Hooid, phim don ka jingsuk lehse ha ka jingim ka jong phi. Phim don ka jingsuk ha ka ïing ka sem ka jong phi. Phim don ka jingsngewthuh jingmut para ma phi. Ha ïing ha sem shi kurim, shi hynmen shi para ka don ka jingïapait ka jingïapra ha kine ki sngi. Ngan ïathuh ïa phi. Dei tang uta U Trai ba lah ban pynbeit, ban pynbeit ïa kiei kiei baroh. To balei phim khot noh ïa u? To balei phim wad noh ïa uta U Trai? Ba kloi ban siew ka dor na bynta jong phi bad jong nga. Balei phim wad noh ïa une? Ngan ïathuh ïa phi, ngi don tang khyndiat tylli ki snem ban im ha kane ka pyrthei. Lehse kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong ba hangta ngi khlaiñ eh ruh 80 snem. Ngan ïathuh ïa phi, hynrei kaba bymjukut ka jong phi shano phin pynleit? Kaba bymjukut ka jong phi shano phin pynlut? Kumba ha u Hebru ngi pule na ka Baibl ka ong, 9:27 to, ba la buh ïa u briew ba un ïap tang shisien. Bad kaba hadien nangta ka don ka jingbishar. Ngan ïathuh ïa phi, ka jingbishar ka jong U Trai shisha. Don tang ar tylli ki kyntien kiba un ong ïa nga bad ïa phi. To wan sha nga phi ki nongleh kam babha. Bad kaba ar ka long, to khie leit noh na nga, ngam ithuh ïa phi. Ka kyntien kaba kumno phi kwah ban ïohsngew na une U Blei? Ka kyntien kaba kumno phi kwah ban ïohsngew na U Trai Jisu? Ngan ïathuh ïa phi, ngi wan ha kane ka jaka ban ïathuh ïa phi shaphang uta U Trai Jisu. 2000 snem mynshuwa u wan kum u khyllung. Ba ngi celebrate, ngi ju celebrate ïa ka Christmas ban kynmaw ïa kata ka jingwan long briew ka jong u. Ngan ïathuh ïa phi, the next time un ym wan shuh kum u khyllung. As we remember, as you all know that we used to celebrate Christmas for the birth of our Lord Jesus Christ. 2000 years ago, he was born as a baby Jesus. But I will tell you one thing, he is coming back again. But this time, he's not going to come as a baby Jesus, but he will come as a king. He will come as a king to rule and reign, and he will judge us according to our works and our deeds. My friends, this is the time that you come, that you make your heart straight and know the Savior, and you have to accept him as your Lord and Savior. Because on that day, on that dreadful day when he comes, he will judge us. Oh, it will be a very dreadful day when you don't accept him, when you don't know him, when you refuse him. Shisha kan long ka sngi, kata ka sngi kan long shisha ka sngi kaba shyrkhei. Lada phim pdiang ïa U Trai ha kane ka sngi, lada phim pdiang noh ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi. Ngi wan hangne ban ïathuh ïa phi, ban khot ïa phi, ban pynbna ïa phi, ban pdiang noh ïa U Trai Jisu ha ka jingim ka jong phi. Hooid, ngi peit ïa kane ka jaka ka jingitynnad jong ka Sohra, phi wan shane. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, 10 shah ka jingitynnad kan long ka bneng. Bad lada phi pdiang ïa U Trai Jisu, phin ïoh leit sha kata ka jaka kaba u la pynkhreh ïa nga bad ïa phi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, u ong nga ngan leit noh. Haba u ïathuh, haba u kren ïa ki synran, u ong nga ngan leit noh. U ong ngan pynkhreh pat ka jaka. Bad un wan shaw pat ïa kita kiba bud ïa u, kiba jied ïa u kum uta u nongpynim jong u ba shimet. Ngi wan hangne ha kane ka jaka ban ïathuh ïa phi shaphang uta U Trai, ba phi dei ban pdiang noh ïa u. Shisha phin peit ïa kine ki sngi mynta ki long ki sngi sha ka jingwan ka jong U Trai ka la hajan eh. Kumta ngi wan ha kane ka jaka ban ïathuh ïa phi, ban kyntu ïa phi ba U Trai Jisu u la jan wan. Hato phi la long ne em kiba la khreh? Hato phi la long ne em kita kiba la pynbeit ïa la ka jong ka jingim? Ne phi dang don beit tang ha ka niam? La phi don ha ka niam phi buh ïa lade hapoh ka jingeh. Ngan ïathuh ïa phi, phi donkam ban tip ïa U Trai, U Trai u donkam ban tip ïa phi, ka bneng ka donkam ban ithuh ïa phi. Ym dei ka niam kaban ithuh ïa phi, hynrei dei U Trai ban ithuh ïa phi. Long lehnohei lada tang ka niam, long lehnohei lada ka tang ka kyrteng ka jong phi ka don ha ka register jong ka balang, bad kam don ha ka kitab jong ka jingpynim. Kumta phi donkam ban pynthikna noh ha kane ka sngi ïa lade, lada ka kyrteng ka jong phi la thoh ne em hapoh ka kitab jong ka jingim. Lada em pat don, phi buh ïa lade ha ka jaka kaba eh. Lada ka kyrteng ka jong phi kam pat don, lada phi shu long niam, hynrei phi khlem long shisha kita ki Khristan, phi khlem long shisha kita ki synran ki jong U Trai, kan buh ïa phi ha ka jingeh kaba khraw. Ngan ïathuh ïa phi, lada phi la leit nangne, lada phi la leit nangne, shano phin pynlut ïa ka bymjukut ka jong phi? Kumta phi donkam ban kyndit bynriew noh na kane ka jingïohthiah ka jong phi. Shibun ki briew kim don por ban pule Baibl. Shibun ki briew kim don por ban leit ban duwai. Ki pynlut por ïa lade tang ha ki mobile phones. Ki pynlut por ïa lade ha kiei kiei jong kane ka pyrthei. Hynrei kim don por wat tang 5 minit ban pule ka Baibl ruh. Ki thait, ki samthiah, ki ïohthiah. Kim leit, kim treh ban leit sha ka ïing ka jong U Trai. Ha ka Sunday ki pynlong ïa kata ka sngi jong ka jingshongthait. Lada phi leh kumta phi buh ïa lade ha ka jingeh. Kumta phi donkam ban kylla kaba mut noh, ban pdiang noh ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi, ban pynthikna noh ïa ka jingpynim ka jong phi. Kane ka sngi ngi wan ha kane ka jaka namar ba ngi ïeit ïa phi ban pynbna ha kane ka sngi Independence, ban pynbna ïa ka freedom kaba U Trai Jisu un ai ïa phi. Kata ka jinglaitluid kaba U Trai un ai ïa phi na ka jingshah teh mraw ha ka pop. Kata ka jinglaitluid kaba U Trai un ai ïa phi na kata ka jingshah teh ha ki bun rukom jong ki jingmlien kiba sniew ha ka jingim ka jong phi. Kita ki jingmlien kiba sniew kiba har rukom kaba U Trai ha kane ka sngi u ong ïa kita kiba pdiang, u ong ngan pynlaitluid. U Trai u ong to wan shajan jong nga bad nga ngan wan shajan jong phi. U ong to khot kyrpad ïa nga te ngan sngew ïa phi na bneng. U Trai u khot ïa phi kane ka por. Wat nym kyntait noh ïa kane ka jingkhot ka jong U Blei ïa phi. Wat nym kyntait noh ïa kane ka jingkhot kaba khuid ka jong U Blei ïa phi. Katba ka por ka dang biang, wat nym kyntait noh ïa U Trai Jisu. U Jisu u khot ïa phi ha kane ka por. Jesus is calling each and every one of you this time. He is not calling you to religion. He is calling you to have a personal relationship with Him. He is calling you to have that intimate relationship with Him. Because Jesus said that I am the way, the truth and the life. He did not say that religion is the way. He did not say that the pastor is the way. He did not say that any man is the way. But He said that I am the way. You just need to accept Jesus in your heart. You don't need to accept religion. You don't need to accept anything but to accept Jesus in your heart. And I will tell you, you will be freed. He said, "I am the way, the truth, and the life." He is the way, my friends. Jesus is the only way to heaven. There is no other way than Jesus. There is no other way. Jesus is the only way. Time is running short. Time is running short. Tomorrow is not promised for anyone. Tomorrow is not promised for anyone. But today is the day that you have to make a decision that when you die, that when you die, where you will spend your eternity? Where will you spend your eternal life? Either in hell or in heaven. God is giving you a choice. The choice is yours. He is not a God who forces people, but He gives you freedom. In this day, as we are celebrating freedom, God gives you this freedom. Whom will you choose in this day? Either heaven or hell. God is calling you. In Jesus' name I pray. Ha kane ka sngi jong ka jinglaitluid, U Trai u khot ïa phi. U Trai u bym ju leh da ka bor. U Trai u ai ka mon laitluid ïa baroh. Ba phi wan ha kane ka jaka ban celebrate ïa ka independence, ïa kata ka jinglaitluid ka jong phi. U Trai Jisu ha kane ka sngi u tyrwa ïa phi bad ïa nga ïa kata ka jinglaitluid. Hangno phi kwah ban pynlut ïa kata ka jingim kaba bymjukut ka jong phi? U Trai u khot ïa phi ha kane ka sngi. Lada phi kwah ha bneng lane ha dujok, U Trai u wan ha kane ka sngi ban tyrwa ïa phi. Hangno phi kwah ban pynlut ïa kaba bymjukut ka jong phi? Hangno phi kwah ban pynlut ïa kaba bymjukut ka jong phi? Ngi don tang khyndiat sngi ha ka jingim. Lehse ngin im 80, 90 snem ban da khlaiñ eh. Hynrei kata ka bymjukut ka jong ngi, hano ngin pynlut? Ngam tharai ngi kwah ban pynlut hapoh dujok. Kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ka dujok don tang ki ksaiñ kiba bym ju ïap bad ka ding kaba bym ju lip. Ha pyrthei lada ka ding ka meh ngi lah ban pynlip, ka fire brigade ka lah ban pynlip. Ki ksaiñ hangne ngi lah ban pynïap. Hynrei hangtei ha dujok ki dei ki ksaiñ ki bym ju ïap. Ka long sngew shyrkhei shisha ban poi ha kato ka jaka. Ka sngew shyrkhei shisha ba ngin leit sha kata ka jaka. Nga tharai ngin ym kwah ïano ïano ruh ban poi ha kata ka jaka. Ngin ym kwah ban leit sha kata ka jaka kaba U Trai u la pynkhreh tang ïa u Soitan bad ki nongbud ki jong ki. Hynrei U Trai u ai ruh ïa ka mon kaba laitluid ïa ngi ba ngin jied. Ngin jied ha kane ka sngi. Ngin jied ha kane ka sngi shano ngi kwah ban pynlut ïa kata ka bymjukut ka jong ngi. Shano ngin pynlut ïa kaba bymjukut ka jong ngi. La phi kwah ban pynlut ha bneng lane phi kwah ban pynlut ha dujok, U Trai u ai ka mon kaba laitluid ïa phi. Hynrei to jied katba ka por ka dang don. Jied katba ka por ka dang don. Namar ka sa poi ka por ba phin babe ha kata ka por kam myntoi shuh. Hynrei ka dei kane ka por kaba phin jied. Shano phi kwah ban pynlut ïa kaba bymjukut ka jong phi?